Ubriu ubapia khot ucipai. Uong yang bangan lau kan kutupia jonga bo unyo pe ngadang don snyo ngam don snyo shu. Nga pa de ladang ong yame ba me dei u hijra. Lau ko patrun jong me bangin tip ba me dei u hijra ni mem dei u hijra. Kemud min lau no. Ngam tharai ba min dei u snyang uban lau yo ko patrun jong me ban pen is ka perthai ke jinglong hijra jong me. Dei na kata kadau wat mut tang na ke jing tha jong me bangan lau yo kan kutupia jonga. Lada me don kam hadu kata-kata, lada me kwa hadu kata-kata, bantip ye ke jinglong jonga, bantip bangadang don snyu ngam don snyu, wan hayeng jonga ken, ngan pen iye me, ngadon snyu ngam don snyu, hakli jonga. Kerdan sipai me bat, hanrei ke jinglong jong me bat, melong tik kumutu kuna, ubele kai bat ka ikseu hasurok. Na tren ye ke news bangai i ba kipai jong ko PPP hakanong prem konferensi kirung syaka NPP. Baro pi keno enga pi ong bangadeu balarni pi ong bangadeu babatai start dei manga babatai start dei manga ba upload kutu ke video ki upload ki local news jongi balai bi keno yang ba copy na kutu ke video bat keren pensai ki pai ba jongi seni setan jongi lada pi dei ki batof keno kutu ke news kai kabat pemi nongkong kutu ke video